Henyo pesan ngot kinong mikmat kibana kitnat election jong ki arpalaitli kiri ki lawan poi ha India pansaki ya ki election Lok Sabha. Ke election testing agency kala dep penkreb an penlong ya ke National Eligibility Cum Entrance Test NEET Lashai kasngi na Khubinta ki samla puli ban yo rong hapo ki undergraduate medical program. Ke India ko ong ba ka jingkershan ya ki kam le no ka yai beteng ban wanra jing e na binta ka shongsok shongsan ha ka perthai hi bro away. Ka jing alap election na ka binta jong ki wat ki bedang sa jong ka election Lok Sabha kala nang yo bor ba trei shitom ki nong yelam barat ba jong ki seng san perthai ban kring ya ki nong tap vote. Hakalumpong ya lekai cricket IPL ke Kolkata Knight Riders kalala ban pendem ya ke Mumbai Indians da arpusauran ha ke jing yakun kabala long henen kemit ha Mumbai.